Haga Bible borok gawai Pinlap day tang haga gospel John Matthias upa padan kam ge kten ka hima ge bneng. Kam don haga gospel John Marcos, Lucas baru Yohanes ke kten ga hima ge bneng ge kenten John Matthias. Ya. But ke kene ka hima ge bneng. Dari pipule ke gospel John Matthias nong masau ke dekot ke ba katnyo Jisu lech Galilee haga shnong Zebulon bat Naphtali ke Galilee jong ke gentle ke ri jong ke than ke jong ke seriu ke jinyap ba kibri ke ye jin sha ba kraw pi pod kot katnyo kong kumne na do ke tagapor Jisu ula sedang menyelap udong to kela ke bemut na bagai hima ki bneng galajan. To kelamut na bagai hima ki bneng galajan. Ladapi pule kene naga kentin jo Marcos pat, pile ban pule ne naga gospel jo Marcos no menukong kot bakatsan. U Matthias u ong ga hima ki bneng. Ngin pule mentai ga gospel jo Marcos kalau menukong kot katsan ga klem ong hima ki bneng. Kong kumne ga hima oh naduk baru u Jisu do ong. Udi labi gospel jengga hima oblay kot kasan kapor kalapoi bat baga hima kahima oblay kalajan senap kahima oblay kalajan u Matthias ong kahima ki beneng kat bo Marcos ong kahima oblay kemut kahima ki beneng katau syapang kahima oblay balai kan ni jika don kam pin sesai balai don kam balai nga hikai pilih mempuli biang kini na gonong bakat lai haga dekot ke bakat we jong jo Matthias biang ke bakran Jepang ke Parsi jong nong bet u Jisu Ukraine ke Parsi u to Jepang ke Parsi nong bet ong kumne don nong bet u bet yo sembai don bahap harulanti don bahap u jakamau don bahap ag jakasya don bahap ag kendo bahap haga dekot bakat we ki senran bat lembat ki khat we ngot lembat ki khat ar ngot kemun dai tang ki khat ar bon ki senran ki wan bagi keliu Jisu ki ong balai ko kenrat dekot baspo ong balai ko kenrat me keren hagi negi briu de Parsi u Jisu lo jubab ki dekot bakat we ong la ai happy ban tip ye ga jimayan jongga hima ki beneng hanrei hak om shom la ai haki wong la ai happy ban tip ye ga jimayan ga hima gi beneng ha gospel jong u Matthias da pipule gane nang long basau jong ga gospel jo Marcos pat pipule gospel jo Marcos ye gani gi jogi kente na de khot ba khat we u Marcos ong kumne la ai happy ban tip ye ga jimayan jong ga hima bulai sa u Matthias ong la happy banti bagi jimayan ga hima gibneng kat bo Marcos ong la happy banti bagi jimayan ga hima oblay yap na pipule biang nong bakat nong kanong ga bakat khatla biang Matthias ka dekot ka balai puwe kanipat ga dai ga Parsi Shapang usumbai terso mdai usumbai tersau kumbo makian usumbai terso baru ong kumne ke hima oblay kalong kum musumbai terso ke hima ki beneng kalong kum musumbai terso kata de ke kentin jo Matthias ke hima ki beneng kalong kum musumbai terso pipule gani naga Lucas dilong basau ko balai po biang Marcos sau lai po ukram ong ke hima ki beneng sau lai po kong ke hima oblay ba nongan pansariye mi hima oblay kalong kum usumbai terso so nang ta okay, ngin pulih saya kawai kalau bakat kendai, jeng Matthias kada khot ka bakat sao, kabo Jisu keren Jepang uang sya agi kena bakin wan hanga na ba jongki longga hima ki beneng. Pi pulih gani na Marcos long bishpo khot bakat sao, kaong na ba jongki longga hima ublay. So ngalapan ipi katu kan ni jisya gedang bon, tama supen ipi tang katu kan ni kenang ba ban longkum ka jing pen sisya sepi. Bagi hima ki beneng ngangit pelangit je nga ke hima ki beneng ke de ke kentin jo Matthias
Kam dai kan tin jong Lukas, kam dai kan tin jong Marcos, kam dai kan tin jong Yohanes. Ka hima ki beneng kam dai kan tin jong no juno ka Bible ka dai kan tin jong Matius. Ngam ti baleu Matius ong kum ni. Ngai udon de ka wei pat ka daw le se de pi tuat ye ga gospel ju una ka no no ri mu thoi ka. Le se kan da kham shai. Ka thong jongi ban pe ini video de ka hima ki beneng kam dai ka beneng. Sama ki hima ki beneng ka dai ka hima jong bleng. Ka hagi jiu ka ni ka hima jong bleng kam dai sha beneng. Hagi jiu ka hima u bleng ka dai ka hima jong u Chris. Ka hima jong u khonu bleng. Haga gospel jong Lukas no bakhat nyu de khot ba arpo ki jiu ki wan ki parisi ki paktin ban keliu Jesu ki ong lano ke hima ublei kan wan sap ki ong lano ke hima ublei kan wan ke kita ke hima ublei ke baki ap ke de ke hima jong ukon ublei ngan ong shwa gum ne hagi jiu ukon ublei uday ukon jong David. Sapa? Hagi jiu ukon ublei, uday ukon jong David. Ya. Nang no yo sabang ngan pensisai ke mang ong. Pipule ke gospel jong Lukas no menukong. Kalau menukong ke gospel Lukas, ke dekot ke balai puar. Kene ke jing keren jong u Gabriel angel Gabriel ya ka Mary. Uong pan pun ikon but pan ka ikon pan koi kerteng jong Jesus bla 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 nang ta uong unta uba pan ka unlong uba kraw but on kor you ukon jong uba khletam so ukon jong ka Mary on kor you ukon jong uba khletam len ukon blai but utrai wo blai un ai ha u ya ga khet ukpa jong u David ukpa ublayun ai hu ye ga khet jong David u David de no u ai u de ukpa jong u so ukon jong une ukon jong ka Mary sorry ukpa jong une ukon jong ka Mary u David nomor ong un ai ye ga khet jong ha u ye ga khet ukpa jong u David but un sen syara ga yu Jacob si junom bat ka hima jo u kam don jingkot. Saba ki jiu ki perkat u kon u blai u de kon jong David. U kon jong u bahakhle tam hagi jiu ki tip ba u de kon jong David. Baru eu ni kon jong David. Pipule ka ga kitab Samuel ga ba arlong ba kalong man yau khot ba khat ar kala ga sa ba khat san ba khan riu. Kitab Samuel gabar. Dengan penipi kendet kenang bahkan longkum ka ban banganom keren. Bangan keren dagania, okay? Daga ketinu blay. Hagal nong gaba nyo jong kitab Samuel gabar. Kadukot kabakat ar. Ublay itu lepa ukren how David. Uang ini ketin. Tema men yok tiak lama gi kpa jome kemut Ukraine yu David ong men sayam. Bat ngan penyeng yu sembai jome uban wan aden jome. Uban wan na sengka jome. Bat ngan pen scam ye hima jong u kemut usembai jong David. Ubade kon jong David. Uban wan na lan jong David na sengka David. Baru beliau ong ngan pen scam ye hima jong u. Khot khalai kong ngan pen scam ye ket jong u junom la junom. Kad khot bakhan riu kong tiga ying jongme bat ga hima jome on pen scam si junom hakmat jome bat ga khet jongme on pen scam junom la junom ye ga khet jome on pen scam junom la junom kumno ki jiu nang no ki jiu ki tip ba uta kumno ki jiu ki tip chapang uta khon jong David uban wan na lanju ki tip kumne ken on double one mo u dah bawa tau kon jadi wan
un sen syara ke ket u David bat ke ket jong kanam do no lano ro junom kemur kum ni ki jiu ki mot u tau khun jong David u dei u briu u bonam yap sho kata ke dei kom berkat jong jiu namar lada la ban sen syar junom kemur dei tang lada pidon ne ke jimbom yap so unu khun jong David ki jiu ki berkat ba unam yap sho na kata da usla ban sen syar junom so hagi jiu ukon jong u David u de ukon jong u ba khli tam we taw ba khli tam u blay so ukon u blay u de ukon jong David samanta u Jesu kli gi Pharisee gi nong arbo ar jong ke gospel jong Matthews ke gospel long arbo ar ke gospel Matthews Jesu kli ni ga ye ga jinkli shagi Pharisee ke bade gi jiu Tukar sabu arong pitarai u Chris udah konjong no u Jesu kali gini segi Pharisee kita beri ke pule ke testament berim kita bantip bar kiong boleh gimtip udah konjong David kiong si kat kot ba ar sabu arong udah konjong David nang no ki jiu nang no ni Pharisee kitip bau Chris udah konjong David kitip namar bo bleu lai thol pa udah keren na testament berim bau udah konjong David na tarau ke setip kimbakla kene urkom jubab juki kambakla kadai ke 60% correct kadai ke biang kadai ke bedai now haga jingkayo Jesu haga jingkayo Jesu ke bab Matthews u record u bo ini ke jing tau ong ki wan ke rustat na rim ingi sha Jerusalem ki wan ke rustat sha Jerusalem yep balik ki wan Jerusalem namar ha Jerusalem u donu ne u Herod bat ki klinik rustat ki kli yo Herod ki ong hangno lakha sem jong ke jiu hano lakha yo sem jong ki jiu namar ngi yo i klor ju te tangi bot nu klor mar sentip kumta u Herod u kundi trek u kumta la khamoy taw sem jong ki jiu namar nas laslam kini ki jiu ki ap yo taw sem jong ki lano wan u Herod u bena pateng la pateng kadon ke jikren pateng la pateng kadon ke jihikaya ha ka niam jiu ha ka society imlang sak lang jong ki jiu bat u Herod de u mau ha ka por de mau u bapej ya ka bha ka miat u basensyar halor ki jiu wala u Herod de u jiu u Matthews u ong u bodo sem ajin sha de u sem ten re to ka bedai bat namar u Matthews ong de sem tong ni ong de sem u Herod de ujiu pitip ke bo jubab yakini rustat u ongkum ne u krem jubab ki u khot yaki jat ben rujiu pat u khot yaki nong tho habong nong tho kemut ki nong copy yaga testament berim ki nong tho yakada copy kawe dep kawe bots kawe dep kawe bot pateng la pateng men riu ki copy yakini ki nong copy ki nong tho ki nong bot yakini yaga bible la khot ki nong tho scribes so ukli ni gini nong tho ong namar gida gibri ba tip hai ga bible to ong kat kum na ga testament berim kat kum ga bible jong pi gi jiu ji sham de ga testament berim ka de ga bible jiu ong kat kum ka jing tho jong pi ka bible jong pi hang nu de ban ka yo Chris now sap ki rustat ki klem wat yo Chris ki rustat ki wat yo em jong gi jiu tare Herod ong hang nu kat kum ga bible japi hang no de ban kayo Chris u Herod kum no tip bo ta kum no ong ta hang no de ban kayo Chris namar u tip hak u ju im lemat gi jiu baru tip kini gi jiu une sem jong gi jiu go mo de ta we ru Chris u te sem jong gi jiu to te we ru Chris u tip ikene namar ba u im lembat ge jiu namar u tip ye gor kom im jeng ge jiu ye gor kom nget jeng ge jiu bat
Kani kada ke jingkren jong gijiu ba gijiu up yo new lanon wanu new Chris lanon wanu Chris but u hero tip u new de tau Chris u new de tau aim jong ki. So us aim jong gijiu u de Chris. Le new Chris u de aim. Ngai la da kren ni pigini ngai kren biang. Ha ke jingkren jong Nathanael but u Jisu. U Nathanael ong ngam ngai ba ke ke ba kan wan na Nazareth na po Galilee. U Jisu uang man ba medon na to po to ding nembur nga yo i me u kunit treg uang kum no me yo i u Jisu bat uang tel medai si shau Chris lam da de me Chris kum no me la ban yo i nga uang yo Jisu ye hat khot ke ba sa po khandai ong ko rabi medai u khon jong blai medai us em jong gi Israel kemudian ki jiu ki berkat kum ne u khon jong blai u de us em jong gi Israel. Sengapa kena hikai cepang ke hima ki bneng kam dei ke bneng yo pi berkat sini stai ngan penuan seta ke hima jong u khonu blai u de u tau khon jong u de us em jong ki Israel u de us em jong Israel u de khon jong u David u ba u angel ong u de khon jong ba kretam kemudian khon jong blai u khon jong u David u Chris baru de us em jong ki Israel pi pulai dekat ba Southway Yonis long tolong kong dekat besar puai kong kum ni. Ngila syam yo Mesaya yo bah bala betai kalau Chris. Kisenran ki ong ngila syam yo Mesaya. Kemudian Mesaya do Chris do kon bleu de u sim jong Israel u sim jong Israel. Bar u Yonis ke jilap ju long hangni ke dekat ke besar war long kong dekat besar war kong. Ngala yo I bat ngala pla ba ne long kon bleu. U Yonis no baptis u tip ba Jisu de kon bleu. So kono bleu de Mesaya de Chris de kono bleu de seim jong Israel de to kon jong David u kon jong David u de ta u bahir pateng no David. Sangat mantap. Ke hima u bleu hagi jiu ke de gini. Kat kum berkat jong jiu ke hima jong u bleu ke de ke hima jong u kono bleu. Na ke ta dau ki kli yo Jisu. Haga gospel Lukas kalnong ba kan yo dekat arpo let ki pak tin ki ong lano tramen o lano ke hima jong me kan wan lano ke hima oblay kan wan justru wat mot ka wan ga ba pilap yo I kam dei ke to ga pi perkat kum giu ke hima oblay ke dei ke ba pimla ban yo I justru ta dei ju ba ju hima oblay ka don preng jong pim yo I ka balai ke jiu ke kli kum ne balai farsi kli namar ki mot ba hima oblay ke dei ke ba kilap ban yo I. So kat bau Jisu now haga gospel jong Lukas pi pulai dekat ke leno menuk kat kendai ke dekat ke ter ke de jing kat bau Jisu dang syong ba ma ke yeng jong Zakheus kinan kini Hebrew bon ki bot yo Jisu bat ke Bible ko ong kini ki dekat kat we ko ong kini ki Hebrew ki mot bagi hima ublekan jiano mentah-mentahi mot ke hima ublekan pau mentah-mentahi ta de dekat kat we Lukas kat kendai kat we kini ki bale namar bagi de ki jiu ki kibilinti ye ke hima jong blai. Borok khot ki kibilinti ke hima jong blai hag to upor. Pi pulai biang gospel jong Lukas kalnong ba ngini pulai nong ba ar. Hag gospel Lukas kalnong ba ar. Ka dekot nado ngin pulai ka dekot ka balai po prag. Don ko ke brio ko bertengga ana. Kene ke brio haba ka yo Jisu ba kiwan ba penkentang Jisu siya ka temple kay tulpa kumne ko ong kada wan haga jo ta por ka aingo yo blay baga kren syapang jong Chris sya baro gitu kiba up kmi ye ga jing suspa ye ga Jerusalem kade ga temen ka briu ko bala yaw pha karta je ka pat ka syem yo Jisu kay tulpa yo syagita baro bi osno ko ong ka Bible syagita baro ke ba apkmi ya ke jing suspa ya ke Jerusalem. Nah, ki egit u eu ta ba kamut ayu ta suspa Jerusalem, kamut ke jing penyopat ya ke hima bala dono ha Jerusalem. Udon suwe beri biang tkot arbusan, kenong ke ba gajo hing kenong ba ar, ke tkot arbusan ke Lukas biang. Pili udon we beri bertemu Simeon, ke tkot ke ba arbusan ke ong. Hakmi udon we beri Jerusalem u bertemu Simeon. Baru nere beri bohok baru ubah
uba mane blay uda ap ya kata ga jing pentengen jong Israel. Ya ga jing pentengen jong Israel. Ni udah ubriu uba ap ya jing pentengen jong Israel. Ke ga jing pentengen jong Israel. Ka jing penyopat ya ga hima bala dono. Kata ga jing pentengen jong Israel. Kadon kawai pat segawai pat ga jing jangan kan ma ga don. Udon we ubriu bayarap kip ya ga ding pena jong Jisu. Pietip pi wat dengan war ngala heban siam ka mata rena mar ka por ngana muat. Kip ding pena Jisu ba Bible ko uni do ubriu ba ap. Kami ya ka hima ublay. Ubada ap kami ya ka hima ublay. So ke hagapor ni Yesu ki jiu ki le ayu ke ka bagi jiu ki kami lenti ya ka hima jong blay. Bagata ka hima jong blay ka bagi kami lenti kam de ban ya le chibaneng. Ki jiu ki kami lenti bagi hima ublay kan jia ha kendo. Kan urlong kan pau ha kendo de ka jiwan uta kon jong debit. But balai ki jiu ki bot yo Jisu keleng. Namar bagi mut bodo Chris. But namar ki mut kumne menta bodo Chris un pelat yangi na gini ki ban ben yangi keleng saudong jengi. Kini ke jat penriu ke bomdai ki jiu. Ki ban ben yangi ki basun syar lor jengi. Mentang don yo ne Chris. Hagal nong penriu. Jang gospel gospel u Yohanes nong penriu. Ke Bible ko ong kila tungs emi udah gebor. Gospel John Yohanes. Kalau nak menriu, ngan pen EP ke dekot ke bakanu ngan hab page wa ke dekot ke ba. Alright. Tungs emi udah gebor. Yes, dekot Hasan. Kita bai ba kel kwa ban tungs emi Jisu udah gebor. Na balai kwa ban tungs emi udah gebor. Na mar hakle jang ki gele baki ap yos em. Kajikali, lano meno ki Israel ki do no yos em, na do kepor ki taps em. Na do kepor ki taps em, haga jing rong no ya ka Juda baro sha Babylon. Para ka jing rong no ya ka Israel Syria bat kum ta ter kiri ki ba kilek long merau shri no way. Na do ka taps em ka ba ar. Ki ap si ap lano kan wan pat lano kin yok biang ye ni ki hima kum ke hima jong David. Ki ap ye kata. Sebab how jiu ke hima blay kelong ke hima kum ke tu ke hima jong David. Ke bom dai sebeneng ke hima ublay ke de hima jong kono blay ke de hima jong kono David ke ba ubade u Chris ubade u Messiah ke ba ubasun syarane pertai. How jiu ke hima blay ke tau sepang ke ya jong Messiah. Hang ne pertai. How jiu ke hima ublay ke de hima jong kon jong blay le kon jong David le kon jong le ke hima us im jong Israel kaban hang ne hi ha perthai ki jiu ke klem kemi lenti lanong ini le chabeneng sapa ke hima ke beneng de tang kentin jong u Matthias kam de ke keteng jong no kam de ke kentin jong no jono ke de kentin ke language ke penon kam do Matthias pat ngapeli pi ke hima ke blay ke hima ke beneng ke thos pang ke hima blay ke hima blay ke thos pang ke hima jong kono David kaba hang ne kaba don hang ne hi haperthai kata ka de ke jingyo i jong ki ju ke jing soto jong ki chepang ke hima ublay sapa yo pi soto bakla ngam ong makam don ke beneng hello ngam ngakhlem ong makam don ke beneng yo pi khot byang ngawa kum pi ju khot unong i thol pa lam le ru ne de now ke jing now ngin po menta menu hare Jisu den isishane mutaw kon jong hare Jisu den shane mu Chris ho you do Chris hare umde Chris kat bakum ke jing i jong ke jiu na Chris jong ke jiu la ban yap kat bo Jisu ula ban yap Jisu yap hade ngata mi pat Chris jong ke jiu umde ban yap yo pateng ke khet bit jin junom le junom sanshar ta ka de jing jong ke jiu haga por jong Jisu ki ong yo Jisu ngi habo Jisu kran pang kajing yap jo ki ong ngeli yo sngo na hukum kemut na testament berim ba an habo Chris wan on yai sa junom gospel Yohanes no bakhat ad khot la besau ki ong ngi yo i na testament berim na na Bible jiu jengi ba habo Chris wan de ban yap on yai sa junom
So ke jing kerkom nge jong ke jiu pam Chris ke dai bo Chris no wan unam yap. Hre pilek biang ken mau. Hagal nong ba arpo biang jo Matthias. U Jisu u kelibiang kene ke jing keli jong Jisu ini Parisi. Pitarai u Chris de kon jong no ki ong u de kon jong de bet. Ki dai ne em hoi ki dai. Haro Jisu u jubab ki ong kumne. Ulo ong te ki. La do de kon jong de bet kum no u de bet. Hagaman sim u khod yu u trai. Daga boong utral ong hotra jeng atau syong se ketiga mon jeng atat ndang pelong ginong syun jeme ke jiyo kejat jome. Jisu tip bagalong gabadai kene ke jing jubab jong ki Parisi. Ude u kon jong debet. Tang ba ong lek kam jeliu ya kata. Ong telemori utok kam te ukrong te ile te ong debet. Kut ile te kut u debet u utrai. Mari utok ukon yang to kemon kut utrai. Lada dei ba de ukon jong u kum no de bir ukon yu utrai. U Jisu tip bakil kalang ka badai kinegi Parisi ke dai hi bedaga ba ong kon jong Chris. U Jisu tip hai kata tang ba ukwa ban hikai yaki jiu kinegi bom snotho sepang Chris. U Jisu ong u debit aji sha khod yu utrai. Meno u debit u khod yu Chris utrai. Haga sam ke basis pak po. People ke sam ke basis pak po dekat benongkong. Ke boong kum ne tra long tra jenga. To syong se ke ketiga mon jenga tat ndang pelong ye ki nong shon jeme ke jiyo ke jat jome. Sam pak po dekat benongkong. Kene ke kentin jong debit. U debit ong ne tra long tra jenga. Utra long tra jenga. Mo tesha. Utra long tra jenga. To syong se ketiga mon jenga. So habagi jiu ki pule ke ne ke dekat ya ke ne ke sam ko spa spa kim so tho ki king kle mutte so ke mut kum ne ki jiu kim so tho ne ke dekat sam spa spa ke dekat no kong utra long utra jenga ki jiu kim so tho ke ne de tang Jisu bus so tho ke ne na ka ta ka dau ong ki la dau de khon jon de bit kum no de bit pat ha ga men sem u khod yu ke mut ha ga testament brem u khod yu utra Tega jiu ki Parisi ki menang jawab so. So siapa? Kamu mut kumne. Ukris kat berkumu belai. Udah waipat. Ukris kat berkumu belai udah ubala banyap pat banipat. Ukris wakat kom ki jiu umdai so banyap. Kat kumu belai ukris dai uta wan hagado. Lene udah ubal wan long briu. Uta do ukris. Ukris jang ki jiu mde uta wan long briu ho udai to dei hiu briu tangba umdan ke jila ban jap mde kum don mangi te lek se umdon ye ke snam kum mangi don i kum ba udon snam i kum ba de briu tangba ngimtip na e wan ngimtip na e long ta ka de ke jing ong jong ke kitab jong Maika lagi kitab jong Daniel pipule udai he came to the ancient of days wan na memberim kemut ki jiu ki ong ngimtip nan betip lanon wan nang non wan haga por jong Jisu nang ban yau ki jiu ki ong kumta habo Chris wan ong dan betip nang non wan kata ka de ke jing ong jong ki jiu haga nong ban yau jong ke gospel Yohanes nong ban yau ke dekot ke ba sapo ki ong ngini ktien ki ong oh sorry dekot ba arpan yau shwa ki ong ngitip yo ni Jisu na e ulong na e sinong jo ngitip bo de na Nazareth kyong sapa re habo nda habo Krisuan ndan metip nang no wan hello ki jiwa ke por jong Jisu ki ngai kum ne kitip ki ngai kum ne kyong nda bo tok Krisuan na maru de khonu blai de mo na maru de khonu blai de ngitip em na e wan la de khonu blai kemot i te kum ba udon ye ga dok per snam tang ba umdon ye gedok snam kum bangi don namar ngi baro ngi don ngi gedok snam tengi la ban yap tang bo nu Chris umde ban yap te kemot ude khon jong play te gejingwan jo urum don betip no wan so ki ong he came to the ancient of days kemot wan na bom jikot cha bom jikot ngim tip na e ulong na ta da ho ga por jong u Jisu ki ju ki ong yo ne Jisu de ngi tip na e ulong ngi tip ba de gisnong jo ga de na red tang ba ha ba u Chris wan Ngaman ong biang gospel umat Yohanes kunong gaman nyo kad kod ba arnyo ki ong
Yo Jisu te ngitip nang na eulong na egis nong jo. Tang ba nda ba Krisuan om don batip nang nuwan. Yap. Yeah. So, kat kum ublay ukris uday uwan haga do bat gesnam. Kat bagi jiu ukris jang jiu umde uwan haga do bat gesnam. Uday bom tip ubriu tu ikum uday ubriu. Sapa? Ki perkat kum ta. Uday ukon ublay te mo kum no la balong ubriu. Ka jabing jiu kadai ke bom smuto. Ong do. Kalau kau perkat jangan jiu Jepang ukon ublay kadai kiong udah ukon ublay ta long mo ukon ublay tam don em batip nang no sedang no ukut em so gi perkat tamu uni baru jisu ngitip te. Kat bawa sengap ukris jong ublay uday ubawan haga dok bat kesnam ubudon ke jelapan yap. Ukris hagi jiu umda uta. Ka jingkeli ka bami mata ada gini. Hatu jisu day shan em ukris ho you day. Ladau day kumno ula ban yap. Namar ukris umday ban yap. Ukris umday ban yap. Day ni em ho ukris umday ban yap. Jisu yap nem ho yap. Kabamut. Hari mi pan em ho mi pan. Hadin ke mi pan ju Jisu yap nem em yap chu. Kabamut. U Jisu u yo ege kerteng Chris. Haga mi pan jong u. Nganong biang u Chris kat kum ke testament brim kum ke Bible ju. U Chris u day ban yai sa ju junom day ni em ho day. Tere bo Jisu wan u yap nem ho yap. Kabamut u Jisu umla balong Chris hagi saw gospel. Hello. U Jisu klem yo ege kerteng Chris but try hagi saw gospel. Namar ulet che geding pna baru yap. Dei tang hadin jo ge mi pat jo u bo usayo ege kerteng Chris but try. Alright. Now ke kam jing apostol ganong ba ar ge dekot ge ba ngin pule ge dekot ge ba lai pon riu. U Petros wila bu ong ai bagi ying Israel kan tip ye kene dekot lai pon riu. Kam apostol ar lai pon riu. Ai bagi ying Israel barok kan tip ye kene da shisha ba ble ula pelong ye ni Jisu. Ula pelong ye ni jok u Jisu u ba pi itu u ba pi ong na naset. U ble ula pelong ye u Chris ba try. Hag jimi pat. Hoi kene dekot ka klem ong hag jimi pat. Tang bagat ke konteks baru okran pang ke jimi pat. Namar ga dekot ke balai puwe. Ka Bible ong u Petros ilap baru u ong gumne. U David u badai nong tul pas ngak on puli biang dekot lai puwe. U David dekot lai puwe. U David u dai nong tul pa u tip ba u blay unsa penmi pat yo Chris. Ban syong aga ket jo. Snap. U David u tip ba u blay unsa penmi yo Chris ban syong aga ket jong u. Na Bible pereng ko ong kumni. God had sworn with an oath to him that of the fruit of his loins, according to the flesh, he would raise up Christ to sit on his throne. Un penmi pat yo Chris ban syong aga ket. Now David u yo i kini last lemon sywa. Menong yo i haga kitab sam long bakhan riu. Namar kata ukren syapang ga jimi pat jong Chris. Khala puwe ka ong kumni. Uda yo il pai kini u David u yo il pai kini ukren syapang ga jimi pat jong Chris. Yo ba pi ong ngaju kren thamula kumba puju ong nga. Puli hima pi khala puwe ka ong. U David u yo il pa bo syapak u de il pa ya kini uda kren syapang ga jimi pat jong Chris. Ba ya ka mensim jo onom eno hajing tep lamne ka do jo karam shem ga bapot menu David Ukraine kita sang no bakhan du thot bajpo menam eno ga mensim jinga ha ga jing tep lane ga shio la ga jaka bam e ga perthai ga bayap menam eno ga mensim jinga lane menam sha ga do jinga ban shem ga bapot so ga tai de kenten jong ka jinga thulpa jong David chapang ga jimi pat jong Chris but ga khol apru ko ong but u blay u la pelong ene jo u Jisu u bana nasret ula pelong you Chris baru try. Meno Jisu yo agerteng Chris baru try. Dei hak jimi pat jong u. Dei tang hak jimi pat jong u. Ba u se yo ye kene ke jing bom yap show. Hallelujah. Ye ke jing bom yap show u Jisu yo e ka hak jimi pat jong u. Now kemut u Chris usdang na ke jimi pat. Namar dei tang na ke jimi pat jo ba unam yap show no. Kemut ke ket jong David
kabaga testament berim ke keren kam don jing de bat ka khet ka bukan jado ka hima jong khonu blai ka hima jong khonu bit kam don jing de bat ka ka bukan jado ka hima jong debit ka de ka hima ka bo jisu yo ha ka jimi pat jong ka khet jong debit ka de ka khet ka bo chris yo ha ka jimi pat jong so ha ka jimi pat jong kam de ka hima ka bala ban yo ide ka khmat haga jimi pat jong Chris upeniang ye ke hima kabala khot ka hima oblay lene ka hima jong debit aji syakam de to ka hima jong debit ka jado haga jimi pat jong jisu utei ye ka hima useng ye ka hima haga jimi pat jo namar de tang haga jimi pat jo basala usala balong Chris so kabut ka khet jong debit ka de ka khet ka bo Chris yo na ka jimi pat jong so ka hima hagi ju kahima jong bleh ke juga dek ege bakan jado kabala bayo ili khmat tang baga hima jong bleh kabakat kum Chris kat kum ka definition jong bleh chapang hima bleh kede ege bakan jaman sim ka baja haga jimi par Chris u bangai bo Chris wan haga do bat bo yap bar mi pat uta ubri ude bo yorung shaga hima ki beneng lene shaga hima bleh kam bakalaban penun kam ye keten hima ki beneng kalong ka babiang man penun kam keten hima ki beneng tang bay dei ban sungotho so ubanget bo Chris wan do uriya bar mi pat ude taw breu barung shege hima ki beneng that's it kisenran ki kliu jisu hag kam apostol no kon khot ban riu kong hadin ki jimi pat jisu kim so to sta uya jisu baro ki phaidin kong oh biar akut saya ingin lek menta so ki phaidin no mar kim so to bakade Chris ban yap hadin ta so mi pat kim so to ye kata ka ba ki khmat ji ki long kum to hikum ki jiu ki kili jisu kum ni wara den ngi mi pat jisu ki kili kotra le nomen pen yo pat ge hima Israel kyong le nomen pen yo pat hima Israel namar ka ta de ge bangi community le no kan wan jisu ang mdej pangata mdej pangato ga ba pi perkat ka hima blay kam don ji de e ba ga to be perkat ba jisu shim mi ga por ku ma sapos sngi hagis apostol kam apostol man kon khot balai jisu pulut por sapos ngi bat ki sandran u hikai ki phanga hima oblay so balai u hidon kam hikai hima oblay namar wan sigini ki bri berkat phanga hima oblay gede bakan jado ka bade na ka to hima jong debit ka do no na do kitab se so gini ki bri ki berkat ye to namar ka ta da ko sim por sapos ngi ban bata ye gini ki bri namar ki kan jado palat so hadin bo jisu bata ye ke hima oblay ki sedang masuk to plan ke hima blay ke keren chipang Chris uba yap baru Chris uba mipat sangap ke hima blay ke de ke hima ke sedang de ke mipat jong Chris so ke jingilap ya ke gospel jong ke jingilap ya ke gospel jong ke jiap bat mipat Chris ke de ke jingilap ya ke hima ngan sepen ini pin ke Bible kumno ki apostol ki lap baga Bible ko ki lap ya ke hima blay ngan pen ipin ke Bible haga kam jo apostol haba ka Bible ko ki yalap ek hima boleh kemur ki yalap spang jimi pat spang jiap ba jimi pat Chris so Chris ulong ka hima boleh now ka kubor gede ni ka hima jong ka hima boleh ka kum ka jing i jong jiu ka hima ki beneng kam de ka beneng hima ki beneng gede ka hima boleh ba ka ta hima boleh kam de che beneng ka hima boleh ka dor hani prathai ta gede ki jing i jong ki jiu bat ka tahiru de ke jing shisha ka bahawat hadu mentaro ka hima mentang ila poi haga hima ublay mentang ila don haga hima ublay pi pulai ini stitch no hebrew no khadar khot ka arpo arterte pulai shirom ko ong babel ko ngila poi shaga hima ublay ngila don haga hima ublay ngim po ngimle chow to lom uba khanyo ulom haga bo Moses ulai haga angel upen khanyo utulom ngiklem le chow to unong thok jibru ngila poi menta hasayon ngila poi haga hima jomblay ngila poi haga nongba jomblay beim so ngila rung shen ngi hima but unong thok jibru namar kata ngila yo pediang ni ga hima ka bomla pen kisho right ngila yo pediang ya ga hima ka bomla pen kisho menong yo pediang ka da ga jimi pat jong Chris so benono banget bo Chris wan yap mipat utaro bru rung shen hima ki beneng lene rung shen hima ublay pan kata ke hima kala sedang nado ke por jong jisu sengap ngalong biang ngam ong bakam don ke beneng yo bebikot Chris lam ler biang nga